ngin siam na kanamba kabasang. Kanamba kabasang. Sombha ngin ya yang mentang ngin sang no ekamas bukut. Haganeka jimpeit meet Christmas tongin karpad yaw jisu ban pendimai yaga jinga de jongi padu ngi barro ngila wan shashitom haganeka por ka bakriat namarba ngi don ga jingid ukris ai ba ka ta ga jingid ukris kanang roy hapo jongi vei pai vei lemba ga jingya shimenda haganeka jingle niam ka bakoi au jisu nang kerku kardo yangi ya ki inga sem jongi ya ki jingtumu jongi baro bangindup ya kendu ya ujisu hagane ki yukeris bakui tonginang duai nagabinda ki jingtumu jongi baro ki duai nagabinda ki inga sem jongu fulgen karbani bad delfina runtong bad rangkat bad ki kun kikti nagabinda ki jingkoi jingkia bad ki jimpin ne ringyu ni duai nagabinda ki inga sem jong Philomena Solambiao Batkum juru nagabinda ka jing jatai bam jikut jung Alexander Lindo. Rangkat bat kini ki jing dumu tongi nang bu yala aki jong ki jing dumu shimet ba kaboro balai. Kanang wan kiar halo jungi ba ublay nang isne yangi baro. Daga jing riu balai. Tongin kot kerpat ya kaburom jung ubalai. Ya kabor jung ubalai. Halo jungi vai pai vai. Bangin dup long ki kun ki bas ngut tengen bat ngut ngain namar laka ya unom penim haka pertain. Haker tengopa badukon badumen simbaku. Amen. Kajinga ejeng utrai jeng iu Jesu Christ. Bad kajing ejeng uberle. Lembat ke jing yasilak jung men simbaku it kindon rengkat bad pi. Rengkat bad biru.
himen ko para. Tongin sangesh por ben kusulai halaga donur kamen siem jongi. Nagabinda ki pop baro ki bangilale. Ki briu kila im haga jingdum kila yo I yaga jing shai. Ka jing shai ka bavengno yaga jingdum yaga bor janga pop. Kani kalonga kubor jongu izaya nung ya tulupa. Shaki briu baro bas ngau diaw bas ngau kusulai ki bas ngau ting ki angel ki ong worship ting. Ko himen ko para tongin IT yala ki jong ki jing sosi ki jing ting ki jing talot kam dame ya ki pop jongi namar u Jesu ula wan ban jubab yangi namar ba ngilalong ki kun ki bat talot kot kar padia u Jesu shaki jing talot ki jongi shaki jing long jong ka pop bu na pleng jompi pela yo pende mai ke jingim jompi lemba ke jing pla pop ha ka por pela pla pop haba pela rai ben pla e ke pop jompi haba pela yusngo ye ke jing snem na ulindo haba pela duai pen biang na ka binda ki pop pela rai ru ka ju ka por Jesu mindau snem nginum leshu ya kim kini ki pop ngin em te mai ngin em rangkat bat me ko himen ko para sange por ban pende mai sa sin ya ke jing rai jompi ka jing kwa jompi ban em koi em jingai na ka pop Kotrai Jesu melawan ban penim yangi na ki pop penim yangi badon lang badngi nga pala hau blei badon bor baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun e da ki jim parakat da ki tin da ki kham da ki jingle klet da ka jingle palat janga da ka jingle palat janga da ka jingle palat bakrao e janga namar kata nakar padia ka maria bakoi kabayaisa ka teisoti yaki angel bat kiri koi badia pi ko himen ko para banduai na ka binta janga ha utrai ublei jangi ublei badan bor baro winisne yangi badandala mapi ki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jekut Amen. Kutrai to isene, kutrai to isene, kutrai to isene, kutrai to isene, o Cristo isene, o Cristo isene, o Cristo isene. Cristo isene, kutrai to isene, kutrai to isene, kutrai to isene, kutrai to isene. Putrai ko place in play, upadon por baro, ukun barway upad.
papertei, tu pianca cinker patus nos neyangi. Neitang mami bakun, neitang mami utrai, uwei bahakrita, mami ko Jesus Christ. Mami bayayong play, hajing elong kaway, manuman si bakun, akaburong upay. Chiêm na kanamba arposan. Tungin ya buram yublay, madunong sius papertay, ubawan long bril menda, makan non kajing yabang. Don mendaha Bethlehem, ukon lay utray Jesu, kakak mi balakerku. Gloria in excelsis Deo, maka korbanin kandu, barbarogan long teman, mikas ki udang pensyan. Gloria in excelsis Deo, in excelsis Deo. Tongin nia duwai sange sipor ban bu ya ke jing tumu ker pang jompi ha ke ne ka pet ngor Christmas ha ka bangela ruai ke jing ruai burom ban ngi kot ker pa dia ke burom jung belai halu jung i bai pai bai ai ba ke inga sem jung i kan dap da ke ne ke burom dap da ke ne ke jingit jung ke jing kha jung kulung Jesu. Koblay may uba pen kemen yangi da ka jing kemi lendi ka ba man la usnem ya ka jing sius pa jongi to ai ba mangi ki ba pediang da ka jing kemen ya ukun bala kamar wai jame unong sius pa jongi ngilaru ban peit da ka jing ngain ya unong bishar jongi yenda uwan uba imbat sensha rengkat badme ha ka jingelong kawe jongomen siem bakoit Ublay, Junom la Junom. Amen.
kajing puli naga kitab Isaya kalnong kabakhandai kadekot ar hadu nyo kibriu kibalayat ha kajing dum kilayo iya kajing syai kabakra kitu kibalasyong hakari kabadum tiu haki laphalang kajing syai mila penroy ya kajat benriu mila penkraw ya kajing kemen jongka kia syat kemen hakmat jongmi kumbaya kemen hak ayom ot kumbaya kemen kibriu habak yasam ya kamar kliar wat naba ya kajuar kababan kia ya udieng bo ubahalor terpeng jong u bat ya usyabuk jong unong ban ben jong u milak dia kum hakasngi kimidian namar ya kajuti jong upalwan ubayat kerdem haka jingki wen katma bat ya kajan pong kaba lalati dakasnam en satang kum ya kading yap hakading naba hangi lakha ya ukun lung hangi la ayong kun bat kabor sensyar kanlong halor kiterpeng jong bat an sakot kerteng yeu unong aibut bapla ublay badon bor ukpa bam jukut usim kajingsuk ya kajing roy jong kabor sensyar jong bat kajingsuk kan omdon kajingkut halor kaket udabit bat halor kahima jeng ban seng nong rim yaka bat ban penklan yaka daka hok bat kajing le hok nadum kajing iit jong utrai kipat kan sale yakani kaktien jong utrai Nagasam khandai phun riu kanamba nyau spa proposal kasam khandai phun riu kanamba nyau spa proposal ngin roi ka antifan ka baar kidukhat ngin roi kiliang kantei shinrang Wanam Shutrai Padaka Wanam Shutrai Jesu Krishnong Siuspa Wanam Shutrai Ki Jikya Hayin Utrai Wan Terwa Lakamu Lakadem Jingrai Thamai Turwai Utrai Pertei Baro Halakasni Kerteng Bajing Pen Im Jong Haki jentil penaki kan pela utrai Utrai badai ya robat ding nalor ki play baro Lam Shutrai Manangka Wan Lam Shutrai Jesu Krishnong Siuspa Wan Lam Shutrai Ki Jiknya Hayin Utrai Wan Terwa Lakamu Lakadem Nababaro Kiblay Jongki Kiblay Thala Utrai Marwe Utau
Kablenga borbat burong blay Tokyo kendau bertahu trai udai usin Mariang ula Enskem unrai kahoku kun benring Wan lam shutrai badaka Wan lam shutrai Jesu Krisnong siuspa Wan lam shutrai kijiknya hayeng utrai Wan terwa lakamu lakadeng Tukmen kubneng Piru kendau bat kuduriau Raik men piru Din klau risa piso leng kabaru Hakmat utrai Nama unwan sensyar bertei Badun bishar Dan riu hajing shisha badakahok Wan lam shutrai badangka Wan lam shutrai Jesu Krisnong siuspa Wan lam shutrai kijiknya hayeng utrai Wan terwa lakangmu lakadeng Kajing pule nakshti Paulus Bakhoj Syau Titus Kajing ay ublay kelapau hakibreu baro Ko ba ije Namar ba kajing ay ublay kelapau nakabenta kajing penim yakibreu baro Kehikayengi ban kentaj ya kajing bam riublay Bad ikjing berai thala perthai Bad ban im da kajing adkar da kahok Bada kajing rublay ha kani ke perthai da ke bakhmi lenti ya kajing kerman belakar khu jongi kajing wan pau jong ke buram ublay bakrau bad unong pen im jongi u Jesu Kris u bala IT lade na ke benta jongi bandop sil spa ingi na kajing bam hok baro bad baon pen khoj na ke benta lade ya upaj ben reu u banlong u jong uhi Ubatrang yaki kam babha kaktin utrai Don rengkat bat pi Rengkat bat piru Kajing pule na gospel bakoj kat kum o Lukas Kaburam amin kotrai
Hakito kisngi lami kahukum nau Kaisar Augustus banto khana Samari ya kaparthei baro kane kalong kakhana Samari banengkong menba Quirinus ulong ulat jong ka Syria baro kilalej banai kerteng yalade hasnong lajong teu Joseph ru lalej na Galilea na kasnong Nazareth sha Judea sha kasnong David ya kabalakot Bethlehem namar ulalong na kaying bat kajaj David banai kerteng yalade rengkat bat Kamaria katnga yatektin jongu kabalapun kun te haba kiladon hangta kisngi bakan kha kilapura bat kalakha yau kun prangsngi bat kila sob yau da ki jan sob bat kalapenthia yau ha ka singoi namar ba omsem ladon jaka yaki haying basa ha kata kajaka ladon kinong ap lang brod halum ki balayap mit ban pej yala ki kenhun baru angel utrai ulapau haki bat ko buram jong utrai kalatan shan halor jongki bat kila shepting hadu kata te angel ulaong haki wat shepting naba hakmi ngalawan ra api ya ka kubor babaha jong ka jinkmen ka bakraw kaba wan ha kibriu baro naba menta kasngi hasnong u David lakha happy yaw nong penem ubalong ukris utrai bat kane galong kadak yapi pinshem yaw kunlung bala sop daki jan sop bat bala pentia ha ka singoi bat markumta lapau upat beneng belen bat lem baduta angel kibarwaya ro yoblei kiong kaburam hoblei hajrong tam bat hakaperthei ka jingsuk hakibreu kiba ie yau ka gospel utrai ka jinya roya menu Christ Kohan men ko para nengkong na syabe ngasngeu benai ka jingkublei ya pibaro Christmas basuk bat bakmen ya pi ka Christmas kalapoi menca kat bang gedang ruai ya ka Gloria kalalong yangi ban ai kublei Christmas basuk dari mata kedau kaktin banengkong kabang IP kadai ka jingkublei Christmas basuk bat bakmen hakane ke janmit ngakwa banbu akmat jungpi kawe ke jingkeli haba ngasdang ya kane ka jingye phelu jingmut junga ka Christmas kata ka jingkerpang jong kane ka Christmas kat kine kisnem ngilalong ke Kristan ngilarakhi ya kane ka Christmas ngatharai babaro mangi ngilas nguthu ka Christmas pej bat khmiit ya ka Christmas ka banengkong nengkong kadai kasngi kha yaw Jisu men arjar arpulai snem mensua jayu ha kane ka mid Christmas keik balaja ya u Joseph bat Kamaria nungkong ne syabe Kamaria badu Joseph kiat ha ke jingdum ha ke jing tai tha jong kamit ha ke jing hap jong utha Kamaria badu Joseph kiat nakawe ke ying sakawe ke ying
ban wat ying basa ki pat ki babun ki balang haba ki yoi ya kamaria badu Joseph ba ki le tit ya ke jing khang jung ki ong ye ki om don jaka na ka banta jung phi om don jaka na ka banta jung phi kane ke de ke jubab ka ba u Joseph bat kamaria ki yo na ki to ki breu hakato ka por jung ki yoi kajing syakan tajbeng labenong no sisenong kamaria badu Joseph badu Jisu yole se hakana gamit ko hanmen ko para mangaban mapi kibasyong hangni haying khuj haying kentang jong oblei kibadon haying asem ngilong kum kine gibriu kibaong how Joseph bat kamaria men arhajar arpalai snem menshwa omdon jaka na kebanta jung phi yole si mangir ngiong how Jisu hakana gamit Jisu omdon jaka na kebanta jung mi hakadonur gujunga omdon jaka na kebanta jung mi hapo kaying gujunga hapo kasnong jungi hapo kabalang jungi lada mangaban api ngim sem ong ya kene ke ktin ine ki kentin ki ba kene ki briu ki laong how Joseph bat kamaria hakito kisnam kane kayi mene jungi bat ka phalau kanjin dala dap daki briu ki pajarungai ki jungi dein mata kedau babanga hakane klemat ngaong bamangi ngiong kum kito gibriu om don jaka nak benta jung me ku Jisu mene mensengi kad bang kadang pen kre kendiat dang puson kum dongan kren kadon kajing tho ka ba u handman junga u sai pha yangi ka jing tho mat puson ka bau ai kane ka mat puson kum ne kade ka sithi jung Jisu ka bau tho hanga pada pi kibarakhe ya ke Christmas man kasnam kane ke sithi jung Jisu kayat kumne u Jisu wong ngaken mau house nem baladep haba kirakhe ya kasngi kha junga hakawe ke jaka lapan kre bha harengkat ke jingbam ke jingdi harukom kadba Pimon pila banjit ya kata ke jingbam balapan kre kidon bun kisong balasong bah ban ya ai markeliang pikwa bantip jayu hakata ke jaka yanga ki klem khot kilapan kre ya kita kijing ai ngau bah kilapan kre ya kabam kadi kilapan kre ban rakhi ya kasngi kha jong Jisu hanrei Jisu ong yanga omdon jaka hakata kasnong yanga omdon jaka hakata kasnong hana kacaru kade kasngi kha jonga hanrei ki klem khot yanga ki klem khot yanga hana ki ong baki rakhi kasngi kha jonga hanrei kim sem khot yanga Jisu ong kohan men ko para ha kane khlemat ngakwa ba pin keli ya kane gejeng keli haladi ngakwa ba pin puson halaka jong kadanut halaka jong kamansim jong pi marwe ngi baro manta ngi wan hang ne ban rakhe ya kane kasngi kha jong Jisu yolesi ngi lapan krekat kine kisngi ki beladap kisau to yeu jong kata yeu ada ven kendai mit kajing lej jungi saying meni banduai ya ka novena kajing ya jungi ya ka karol ngi lapan kre kat kine kisngi Henry andala poi kane kamit ka bangira ke ya kasngi kha jong Jisu obade nong penem jungi obade nong sispa jungi ngim sem la khod yu yole se ngilong kum kene ki briu
kibau Jisu ong. Kohan men ko para kane ka Christmas ka khot ka were nga yapi. Badu Jisu hi dalade wong ngawan sya kane ka perthei bandon ringkat bat pi namar ngitip ba u Jisu udei ublei ubadon bat ngi u Emmanuel. Habalakha yo Jisu u Jisu u kwa bandon ringkat bat nga bat pi ha kadanut ha ka jinglong marwei jungi ha ka ying ka sem ka junga ka jung pi ha ka snong ka thau ka junga ka jung pi. Uji suong ngakwa banwan rajing ko hakaying kasem ka jung pi hakajing em bamarwe jung pi ngakwa banwan pendap da kijing e kijing kerku kijunga. Uji suong ngawan banweng no ya kipop jung pi ngawan banweng no ya kijing snusi kijing snudiao jung pi kine kijing ong jung Jisu. Haba uwan sya kane keperthei banwan long briu. Kohan men ko para sachisin ngaong hapi. Hatu mangi ngis nguthu nam ya kane ka jing ong jong uneu Jisu ubadeu khun blei ngawan ban pan ko yapi. Ngakwa bandon hasanda jong pi bangan yo weng ya kipop jong pi. Bangan yo weng ya kijing e kijing skudiao jong pi. Hatong ngis nguthu nam ya kine kijing ong jong Jisu. Lada ngis nguthu shisha ya kine kitin kibau Jisu wong klempep nginda la pediang yau ha kadanut ka jungi ha ka jing khoj ha ka jing soti ha ka jing lui lui ngin jin dalalej saka khet pla ban pan khoj yaladi hoi ko tra Jisu ngati bamewan ban don rengkat ban nga den mata kedaw nga haban pan khuj ben pan subay ladi kanangun nangi ngiong yakin kitin hoy ko tra Jisu ngatip bamewan nakabanta junga banwan rajing ko nga den mata kedaw nga haban pediang yemi da kejing lui-lui kadanut da kejing lui-lui kamansim kanangut ngiong kanangun nangi ngiong ban ngis nguthu yakane. Kohan men ko para habangi puson sapang kane kamit kabangi rakhi ya kasngi kha jong deu nong panem jungi kabangi ong ka Christmas kane ka Christmas ka khot ka wering ip ban puson ya la ka jong ka jing em namarba u Jisu lawan sya kane ka perthei dei tang na ka banta jong nga ba jong pi om dei na ka banta kaburom ka jongu om dei ta na ka banta kaburom jong ublei pa om dei ka jing kwa khwan ka jongu hanrei ukwa bandon rengkat bangi uwan na ka banta jongi iwei pai wei dei mata ka daw ko hanmen ko para ka Christmas ka khot yang ayapi ban puson yala ka jong ka jing em ngitip ba tang shuwai ka mas ngin le chaying ne yole se ngilapan kre ban ai khoble yai we da ki jing ai ki bang ngilapan kre ki bang ngilathit na yeu hanreu Jisu shem ong shem khot yang abadia pi bangin let sayau bangin tit ya kito kijing ai kijing ai bas ngutenat kijing ai ki bangi kwa hanreu Jisu wong tit ya kijing i kijunga pediang ya kijing i kijunga shim ya kijing i kijunga kane ka ba u Jisu u khot yang i kohan men ko para ngakwa banong yepi ka Christmas lengba ka jingkha yo Jisu hakane ka perthei ublei
upen pau yala ka jong ka jing i ublei upen pau yala ka jong ka jing i ka jing u yang abade pi lengba ka jing wan long briu jong u jisu lengba ka jing kha ya u jisu kumbang ila puli ha ka gospel jong Yohanes kalau nong kebalai de khot khan riu kabong ublei u ije ya ka perthei hadu kata bad ubalapha ya kun bamarwe u ije ka perthei de mata kadau ulapha ya lau jong ukun bamarwe kajingwan jong Jisu ko hanmen ko para kapan kan mau yang abade pi bau Jisu uwan sakane ka perthei ban pen pau ya kata kajing ij ka jong blei yangi ban pen pau ya ka jeng ij ka jong blei yangi kan ngut bangi ngis nguthu ya ka ka jeng ij jong blei lada mangi ngis nguthu ya ka jeng ij ka jong blei ngin jin dala ino ya kine ka jeng imar sap jungi ngin jin dala ino ya kine ka jeng sniu ki jungi ngin jin dala ino haden ya kine ka jeng im langkar jungi ya kine ka jeng im basuda jungi ya ki jeng im batlot jungi ngi habas nguthu ko hanmen ko para ya kane ka jeng ij ka bakrau ka jong ublei nang capat ko hanmen ko para habamangi ngiwan sya kane kamit ngiwan ban puson yala ka jong ka jeng ij ka jungi hau blei kumbangi pen pau ya ka jeng ij jungi ya ki bahaying hasem jungi ya ki parlok ki jungi ya ki bru ki bangi thu ngi pen pau ya ka jeng ij ki jungi dak bong ngi ij ya pi ngi pen pau ya ka jeng ij ki jungi dak ba ngi kedub dak ba ngi piam ngi pen pau ya ka jeng ij ki jungi dak ba ngi do ya ki wei kham tame ya ki to ki bangi jan ya ki to ki bangi ij ngi pen pau ya ka jeng ij ka jungi da ka ba ngi ai ya ki jeng ai bas ngubha ha to ngi lapan kren em ya ladi ha ka ne kamit ba mangi ngin ai kum ki ne ki jeng ai hau ne unong suspa jungi ngi ngim dei ban khme lenti tang na u ko han men ko para ngim dei ban khme lenti ban yo ya ki ne ki ktin ki bau Jisu ong ngai je pi ngim dei ban khmel enti ba mau uwan ban kdob yangi ngim dei tang ba mangi ban khmel enti ba unwan ban do yangi de ba no ai yangi ki jing ai ba subha han rei mangi ru ken ngi dei ban ong yu Jisu bangi I jame ko Jisu ngi dei ban pan kre yaladi bangin kdob ngin priam yu Jisu ngi dei ban lech janu Jisu ban do yo ngi dei ban wan ra kita gijing ai bas ngo baha jungi hau Jisu ha kane kamit kham tame kamit ka bangir khe ya kane kis ngi kha jungu ha kano ken ko hanmen ko para nginong ngi jame ku Jisu neng kong na shabe dak ba ngi klet no ya gijing im barim jungi ngin pen beg no ya la ka jong kalanti ya dak ba ngin im no ya gijing im ka baha jungi kumno ke ngin kedob yu Jisu ngin kedob yu Jisu da ka ba ngi kedob ya ka ding phna ka jung u kumno ke ngin do yu Jisu ngin do yu Jisu da ka ba ngi I yu Jisu da ka ba ngi sakri yu Jisu da ka ba ngi bud ya kita ke jung hi ka ki jung u ya kita ke lenti ya ki jung u ngin ai kita kijing ai subha jungi hau ne unong penem jungi da ka ba ngi terwa ya la ka jong ka jing em ka junga kam dei ka bangayo na e henry ka dei ka jing ai ka jung blei ka jing ai ka jung Jisu dein mata ka daw ngi haban ai ya la ka jong ka jing em na ka banta unong penem jungi lada mangi ngi IT ya ladi
ladamangi ngi ijo Jisu, ladamangi ngi kedob yo Jisu, ladamangi ngi do yo Jisu, ladamangi ngi ais yo bahaya lade yo Jisu, u Jisu unsawan hakadanut ke jungpi, unsawan rong hakaying ka sem ke jungpi, unsawan rong ha kijing kijing shitom, ha kijing pang kijing pi, ha kijing kerdu jung pi. Kohan men ko para ha kene kamit kabangira ke ya kene kasngi kha jung Jisu ngas ngo banong sa chisina pi. Token ngin nom pelong thli ya kene ka Christmas. Habangi lai hayeng hoj ngi le kemen ngi les ngo ba. Hoj ngi ai kijing ngo ba mar kaliang ki khon ya ki kimi kpa ya la ke jong ki khun ne iwe Henry ko hanmen ko para rengkat bat kene ki jing les ngo bah jungi rengkat bat kene ki jing ais ngo bah jungi rengkat ka jing pen kre jungi ya ka bam ka di ka bangi la pen kre aying to ken ngi haban pen kan mau ya lade bangim dei ban klet yaw neu Jisu ngim dei ban bu yaw neu Jisu sakandong u Jisu dei ban ong hanga pada pi hakane kamit hana pirake ya kasngi kha junga Henry piklet yanga ne pim sem khot yanga ladau Jisu u lab ya pi ba pi pim sem khot ya u aba pirake ya kasngi kha ga jungu u Jisu la ban le e na ka banta jung pi la ban le e na ka banta jungi we pai we la ban wan rung ha ka jung em jung pi la ban pan kot ya ka jing pang ka jung sitom jung pi la ban weng ya ka jung ki jung pi ya ka jung kerdo jung pi la ban weng ya ki pop ki jung pi la ban weng ya kita ki jing sitom jung pi la ban wan ai kita ki jing kerku ki jung ha ka jing em jung pi bata ka ying ka sem ka jung pi ko han men ko para to ken ngin pan kan mau ya la de ha ka ne ka met habang ira ke ya ka ne ka sngi kha jung nong pan em jung i ngin khot ya u nang kong e ngin ai kene ka jing ai ngo bah jung i tang ha u marwe ngin ai kiktin rupa jungi ngin ai kita kijing ai baso bha jungi ngin terwai kita kijing terwai jungi tang ha u na marba uhi dalade wan ha ka danod ka junga ka jungpi wan ha ka ying ka sam ka junga ka jungpi wan balong dolong snam ha ka balang ha ka snong ka jungi ha ka ne ka re ka raj ka jungi kohan men ko para token ngin IT la de hau Jisu ha kane ke janmet kham tame kat bangi dang rakhe ya kane ke sngi kha ke jungu nginom kled yu hanrei ngin pen kan mau ya la de bangi wan hang ne de tang nakadau ba ngi iju bangi kwa ba mauru unang ye ijangi unang ya ayangi kita ki jar ke jengker khu ke jungu en yro ya Jesu Christ. Tongin yang baro tongin playa ka jinge jungi hau trai ublai bala wan ka hapadeng jungi bangin du penim ya ka jinge jungi Long
Hakene ka peit ngor Christmas tongin vanra hautrai ya baru ki jingang nur janga jingim jangi bau blai upau nang isne I halo jangi da ka bapa ya ukun jangu ba bandu penim yangi bandu pelai lut yangi da ka bapdiang ya ki jingkar pat barit jangi Nakabentak pa bukho jungi, ubishop jungi, kelendo bat ki katekis, pa makiru kum ukres kin pen I hagik ten bat ki kam jongki, ya kajing sebon ublay, kanang manwan yalam bon ki breu shau, ngi kerpat ya me kutrai, Nakabentak kane karampai kristan, hangne hasnong jungi, da kabakan mau kumno ujisu ula iye jangi, wat langi long kinong pop.
bangi it ya lagi para marjan jungi wal lagi don lagi jing bakla ngi kerpat ya me kutrai na kabenta iwei pa iwei nangi bangindup ben I ya kajing baha ublei da kabalik spon ya kiwei pat ha gijing don kam jungki ngi kerpat ya me kutrai Nakapanta gitu baro gibasyam jinjar pakindup sengau tho bau blei ui yaki wat lagi don kijing jinjar ikerpa de megutrai pakum kamaria ngirungin yale ban syam ya kajing I ublei pat kijing thumu jong ul nakapanta jongi habaro kijing jia jong kajing im jongi ngikerpa de megutrai Able kopa bayi sune karku kardo ya ke jingkar paad barit kabangila bu hakamat kaburam jame hakane ka pet ngor Christmas penjana ya ke jingim jangi pen seiso ya ke jingang nu jangi ban ya kendu ya unom penim ha ke jingim jangi rangkat bat kiri ku it ki jame ngi pan ya kane da ukris utrai jangim Ngin shim ka number lai spa prapo lai. Lai pra lai. Tuyak nit lagi hikmatku para Bau kunjong ublei ulajar Topen kila donut red barpria Ya usil kaburong bandang wan Jisu Trai toan Kumamelawan yan lain brek Tuan yar yang mentasyaduan Ulamina kajasin dabe Ulong breu nakat mi basoti Ulawan bu iton yangi Kaya uha po sempreng jengri Wan Jisu Trai toan Umamelawan yasha singho Tuan yar yang mentasyaduan Bansus babat penim ya pertei Lai pulai snem lade uaiti Lagamet lakas namun sakya Uterwahaduan kalbari Wan Jisu Trai toan Kumamelawan yang adibna Tuan yar yang mentasyaduan Kajing yang jingmi pacong utrai Agamas man bateng ipen benar Bau presya upu bakawan Syalamet syalas namu kelam Wan Jisu Trai toan Kumamelawan ya hadipna
to ya duai ko himen ko para baga jingknia jonga ba jumpi kallong ka ba priang hun ha ublay upa ba don bor ba ro Tu trai pian chiknya tri chongi na mata shiro ko prom teng chu. Jing toi ni ka bana ko chu ro we. to ai yangi ko trai ngi karpat kumba me pen koloy yangi ben pediang lupa daga jing shakri shirhem yakini gisngi krau kumdaru men pen pau haki yaga jing stang jonga jing sius pa jongi da ukre so trai jongim Amen. utrai undon rengka bat pim Ringka bapiu, to ken tiu yala ki donut ikin tiu ki shao trai, tongin aingu ya utrai ublay jongim kasho hok bat kadei, dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badai kadaiti jongi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu yame ko kenrat ko pa ba koid ko blay badon bor bat bam jikut namar haga jimaya jongak tin kabalawan longdo ka jingshai batimai jonga buram jame ka tingshain hagi kumat jonga donu jongi knamba kumbangi tu ya uble bapau hangi yan kringru yangi lemba jongu ban id ya kie kibangim la ban yo I but namar kata rengkat bat ki angel bat ki arkingel ki kets bat ki hima bat bar ki pait belin bat ki bo jonga baneng ngirwai ga jingirwai ya ro yame bat ni pen bana kalem sangem bakut utrai, bakut ublay kipan, lembab bertegi daw, daga burong jomir, wai hosana shajron, wai hosana lemkun, wai hosana yublay junon, yaro yutabawan, akan berdeng utrai, lewat bertegi daw, daga burong jomir, wai hosana shajron, wai hosana lemkun, wai hosana yublay junon. ko himen ko para hagane ka sngi buram pet ngor Christmas kat bangi dap daga jinga men haga donu ka men siem jongi nginang kot karpat ya ka bor jongo blay halu jongi bangi nang puson jiliu ya ka jingmaya jonga jimpenim hagane ka likmat ha ka bangi duai na ka jing duai kinia Eucharist 1 duai na do ka donut pakaboro try kan van kher halo jongi ivai pa ivai menta bangin dup yamad ya ka jingi kat bangi duai ka we hadin ka we pat ka jing duai na ka benda ka jing tomo jongi ivai pa ivai hame namar kata kopa ba isene e lemba uji su Kristo kunja me utrai jongi ngi duai ban ngi karpat rit bamen pediang badmen kerko kardo
Ya kini ke jingai ke jing terwa kini ke jing kini ya bakuit baklem bit tingit. Kibang iterwa hame kamdame nagabinda kabalang Catholic bakuit jame. Tos ngobah banai haka ya ke jingsuk ban sharai ban penyatali bad ban sanshar ya ka habaro shitulup ka perte rengkat bado shakri jame u Francis upa bakuit jangi bad u Wilbert Marwain u Bishop jangi bad baro ki Bishop kiba da kaba bat ya ke jing shisha ki ai pateng ya ke jinge Catholic bad apostolic. Token mau ko try ya ke shakri jung me but ya baro ki balai lum lang hang ni ki ba metip ya ke jingej bar ke jing rublei jung ki ba metip nak banta jung ki ngitrwa hame ya kane ke jing knya baro but maki ru kitrwa hame ya hame nak banta ya lade Ba nagabanta ki bahayi nga sem jong ki baro nagabanta ka jing suspa jong ka mansim jong ki ha ka jing kermen ya ka jing ko jing kia bad ka jing tenshan ka jing shngan bad baki pendap ya ka jing kular hame ublei bom jukut bo im bad ubashisha da ka baya selok bad ka balang solansar ngikan mau buram kerpang ya ka Maria badan buram Kathai soti jinom kakmi jong belai badu trai jungi u Jesus Christ bad yau Joseph bakut ukurim jong kathai soti ya ki apostol bad ke martir bakut jong me u Petrus badu Paulus u Andreas u Jacob u Yohanes u Thomas u Jacob u Philip u Bartholomeus u Matthias u Simon badu Judas Thaddeus u Linus, u Cletus, u Clement, u Sixtus, u Cornelius, u Cyprian, Laurentius, u Chrysogonus, u Ioannis badu Paulus, Cosmos badu Damian, bad baro kirukhoy jong me, da gijing dawa, bad gijing dawa jong ki, to ai ba haki eki baro, en Krishan yangi da gijing yarab, bad gijing da jong me. Dau Chris utrai jongi. Da kaba yasilok bad kaba lang salonsar bad da kaba kintiunam ya kamit peit ngor Christmas bakin tang tam ha kaba Maria bakoi katei suti bathalem khalakha ya unom penim nagabinda kane kaparte ngikin mau buram kam dam ya ka Maria badan buram katei suti junam ka kami jongo belai badu trai jongi u Jesus Christ namar kata kotrai ngikar phat tos ngo bhaban pediang ya kane ke jing tarwa nangi ke shakri jame ba na ke yinga sem jame baro kawai to penyad ya ke sngi jongi ha ke jing suk jame ba to hukum ba en polite yangi na ke jing jot bam chukut ba ba en new lang yangi lem ba ka kin khon jongi to ki ba mela jade ngikar phat koble tos ngo bha ban kurku ban kubur bad ban minjur na dong shadong ya kane ga jing tarwa kinia pelong yaka kabaken jamen siem bad kabapriang horn ba kan kalalong yangi kamet bad kasnam jongu kon ba yide jamme utrai jangi o Jesus Christ uba hagas ngi shwa ba un shashitom ula shimya upo hakikti bakuit bad badon burom jango bad daki kemat ke bakamir shabaning shame ko ble upa badon bortam jango da kabai ngo yame ula duai kerku ula kedia ya upu badula ya u halake senran u ong to shimbato bamna kane pi baro namar kane kalong ka medjanga ya kabayanaiti Naga benda jumpi.
Hakaju kedu kamenda lale bam ulashim ya kane ka kuri but bakordor hakikti bakuit but badon buram jangu but da kabai ngo biang yame ula duai kerku badulai yaka halake senran uong to shim but to dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jutang batte mai but bam jikut ya ka pen mi naga benda jampi but naga benda ki babon naga benda ka jimap yaki pop to le yakani ban ken mau yangam Kajing maya jong kajing et Namar kata kotrai da kabang ikin ma buram yaga jingsha shitom bakoit yaga jimi pan yaga jingiap bad yaga jinkyu badon buram shabaning jungu kris ukun jame utrai jungi naga jingai kiba mela ai hangi mangi ki shakri jame bad ki paid bakoi jame ngitarwa haka buram bakrao jame yaw jinkinia batalem u jinkinia bakoin u jinkinia baklem tobria uppo bakoi janga jingim bam jikut bad ka kuri janga jimpenim bam jikut tos ngobha ban kami yaki da ka kamat bajem nod bad basbon bad to pediang yaki kumba mela hon ban pediang yaki jingai jango shakri bahok jame u abel yaga jinkinia u abraham uppo uppa jangi ha ka jinge bad yaga jingtarwa ulindo ramba jame u melkisedek u jinkinia wakoin u jinkinia baklem tobria da kabas ngeverit ngi karpadiame khoble badon borbaro tabta ba yakini ki jingtarwa yanra dakikti jongu angel bakui jame shaka duan jame shajarong hakamat kaburam blay jame ba yangi baro kibaya bam yasib yaka med bagas nam bakui tam jongu kun jame da kabayo binda na kanega duan kadupat yan pindap ya ba ro ka jinga e ba ka jingar ko ba kenja bening da ukris utrai jangim Amen. Token mau ru kotrai yakishakri jongme kiba lalej haswa jongi ya kibalashon shap dakadak kajinget bad kiba yotia ha kajingso to ai yaki kotrai ngikarpat bad yabaro kibala yotia hau kris kajaka jong kajing tengen kajing shai bad kajing suk dau kris utrai jongi Amen. yang iru kinong pop kishakri jongme kibakermen ha kajing isne bakar kanrei jongme tos ngeu baha banai bancalem ha kajing yeslok jong ki apostol bad ki martir bakhoi jongme lem badu Yohanes unong penbaptis u Stefan u Matthias u Barnabas u Ignatius u Alexander Marcellinus u Petrus ka Felicita ka Perpetua ka Agatha ka Lucia ka Agnes ka Cecilia bad ka Anastasia bad baro kerkhoi jongme ki ba ha ka kanhun jongki ngikarpat yeme ba mensha bangin yadon lang en da kaba theo ya gijing dawa jongi Henry da kaba ai hangi ya gijing map e jongme daw Chris utrai jongi da uba hakasngi kotrai da uba halagas ngi kotrai metau yakine kie kie babha me penkud yaki
me ai jingim yaki me kerku kardo yaki bad me ai born yaki hangi. Dawu lembadu badhawu kanlong kame ublay upa badon bor haka jingelong kawe jumumen sembakut baro babram baca jingero junom la junom. Kumbala hukum yang ida unong pening, bad kumbala hika yang ida kaktino ble, nginod ban ruang. Kupajong iubame, kanlong kabakul kawirteng jongme, kanwan kahima jongme, kanlong kamon jongme, hakat pinakumbahame. To ayang iminta kejimbang jangi kawahala kasni bato mapyang iyak irenggang jangi kumbang irung imam yak dibales miryangi Badwat yalam yagi Syaka jinkresyoy Henry to pelayani Nyaka pasniw To pelait yang ingi kerpat ko try na gajing sniu baro, ha gajing spoon jamme, toy jing suk jing sign ha ngi jangi, knang bada gajing erap gajing isne jamme, ngilait baro bona kapo, bangin yo jing edana gajing jinjar baro, kadbang idang ap kemelendi ya gajing garmen bakuy, bad gajing wan pa jang unong penim jangi o Jesu Christ. Namar kajong milong kahima Kajong mikabor bakaburam Junom la junom Kotrai Jesu Christ, may bala ong haki apostol jamme, kajing suk ngai happy, kajing suk janga nga ai happy, wat pede ki pop jangi, Henry ya kajing ay janga balang jamme, bad ha kajing spoon jamme, toy hakaya kajing suk bad kajing atli kawe, kat kum gamon jamme, mame uba im bada basensha junom la junom. Kajing suk jungutrai kandan barabor rengkat bat pim ko himmen ko para kane kalong ka sngiburam Christmas kadak ka shinjang ka jingit kadak ka shinjang ka jingsuk tangin paisha ke himmen ke para daka ba pusam raki banai ya ka jingsuk ka jumu dom penim hai iwaya iwaipa. Bakit no kipo kapertay tuslo senayani o kun lang pro mi
slosen eyani O kulam roh mi bakino ki pop ka berteng tu ai ching sup yani Hakumi unong penim jongi ubalongdo longsnam bado bashong sa badni u Emmanuel sukito kibala korsha ga jinkawai jongu kon lamborot Ngin sim ka number sau phô pra. Jisu batiam ko blei ubas laureta yamin itrang banina dudonu I say to I glory kajing sukani bangin labanin su hamni hasla pertai Jisu baine ku blei ubas laureta Nikmen shibune babilawan syangi I say to I glory kajing sukani bangin labanin su hamni hasla perten Jisu haposhing on utrai kitrai baropan bilawan mentar bangsa junong madni I say to I glory kajing sukani bangin labanin su hamni hasla perten Jisu bakrau bor yala kabor mi ino mi wan long bil kum mi kibriu bapor I say to I glory kajing sukani
karam perten kaba penjai noble I see to I groy kajin sukami bangin labanin suk hamni hasla perten Jisu gunong penin to ai jing im ha perten bayap na markapo badang syatebra I see to I glory Gaji sukami Bangin laban imsuk Hamni hasla perten Jisu akan gamit wan ha kajing kam kerpang akan nur kejungi pidang subha yau pidang hun yau namaru try wan ban syong akan nur jungi akan klipmat min wane yau nadu ko donut awangi ki bomlong i ai rede ke ba mau wan ban chong ban sa hangi ban im hangi bat bangin duk im haba mau udon hangi ngimane ya u wala Nyo pediang ya u man kapur reha kam tam hakane ke sengi hakane ke mit pengiken mau buram ya u ubalakha hapedeng jungi kumangi marwan sim ya kata kaba mangi kum kibrungi ladu pen thamai biang sasisin man sim yangi shalade man penlong yangi kibakoi ban penlong yang ki khon blai ki khon binong ki khon bishon ni songo ye me ko Jisu namar kene ke jingi ke bakrau tame ke ba milawan lam shengi ta ke ba mila ko ngu yala ukpa ni terwai la de pamen simti purai pamen long sim men long kendran pat men long nadong syadong nak bantai jungi markata ngirwai bendon burom pada kaba ngidam krup dak donor ke jungi pada ke jingim jungi barok kowe ban mane yame
ubalang unong penim jongi ban ken hoi ban ruai hame unong siuspa.
can dream barolap tat lut kor lalai bertei pat kabeng karing ya umrau po Jisu kot para jingit kate ibalak milenti jing somu jongi e ban laon Batya haposhing Brill to them crew Malin you don't pen Can hoy turwai you don't see Can hoy turwai you don't see Tongin niya duway. To ay ngi kerpat ko try banginyo jingklain naga jingrake yaga sngika jungukun balaka marway jame. Naba naga jingmaya beneng jungu ngilayo banbam bandi. Uba im batsen syam junom la junom. Utrai undon rengka betpim ngu ya ka klejambi kerpad ya ka jingkar ko kerpang lembau kelung ujisu to ublei jong ka jimba bam jekut uba da ka jingwan long beriu ukun jangu ula bekrat ya ka jingdum na ka parte pada ka jingka badon burom jong ukun jangu ula pen pernai ya ka ne kamit bakentang tam un bekrat napi ya ka jingdum jong ka pop badun pen pernai ya ki donu jambi da ka jingshai jong ka hok amen to ublei ubala mon ba ya ka jingkam en bakrao jong ka jingka papalait im jong ukun jangu yan pen pena ha ki nongap lambarot dau angel un pendap ya ki donu jambi da ka jingkam en jangu badun perlong yapi ki nongyalap ya ka gospel jangu amen Bato ublay, uba, daga jingwan long beriu kun jungu, ula pinya so ya kie ki jong ka partay, bat ki tu ki jong ka beneng, un pendap yapi, daga jinga e jong ka jing suk jungu, bat ka mon baba, ban ba un penlong yapi, ki nongyo benda, bat ka balang ha beneng, amen. Bat ka jingkur ku jong ublay, badon bor baro, uppa, badukon, Bado mensi yang bakuit kan hiar hapi, kan sa bat pi junom. Amen. Ya lesuk ban pen bana ya ka kubor jongka jingka jongunom penim. Ko himan ko para ngai ko ble sngi burom Christmas basut ya pi baro ba ka bor jongu jisu bor jongka jingshai
kanang yai senshar ia pe baro kum gadak kesin jong gajinggamen ngintap tijap. Jing roi penkut nak number arpaway. Arpaway. Donu trai Jesu Christ.